Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Nakapor sa kapor nga GS ngaw, ya ka nam jong ka jingkod, jing suba jong ka haki artli kiwa ki badan nam. Ki badan ha ka benta ka bah padang jong kani kanong ba Shillong. Ha kani ka pateng ka bamenta hite, kisa satang ha ki jing itu kana, bat ki pateng bamenta satang ha ka jing modor, ya kata ka jingkod jing suba jong kini kiwa. Kini ki artli kiwa ki de kawa khra, bat kawa sherpi. Ki bakat kum ka jing itu kana, ki kimi ki kapatam manjongi. Kaketek satangi ka jing mo perkhat ki babon, ha kini ki singi bamenta. Bat ka bapendiaw bat penduk ha man sempat, ya ki babon ki bala khamsan karta, ki bala sakhi, ya kini ki artli kiwa ha ka menar, ha ka por ka jing long kena jongki. Kumba kalong hadu menta, ka dor jong kini kiwa, ha kini ki singi bamenta. Kila pani sajmed hadu kata-kata ban pen, namar kim nong syo tang kiwa ban ya dan ti ka bat ban ki do Henry kila kelalong penban ki jakate nyot, na ka jingklam akor u ban rewi. Ha ka babret jaklia pathar, ya ki nyot sakni kiwa, bat pentu ya ki jaklia sakini ki artli kiwa. Banwan ra biang ya ka dor barem jong kini ki artli kiwa, khamtam ya kawa khra. Ha ki kendiat snam balalan, kala don kajing persyang na ki babon ki kenhon ki rewshimen kumjo na ka Khas Hills Autonomous District Council bat katnat Urban Affairs. Henry na kajing penjaklia da ki pau snam kam shem lalong ka basok banwan ra biang ka dor ka barem jong ni kiwa. Kumta dang ha ka jelang ka badang syudap long dangshen jong ka sarkar jela hapo ka jingelam jong menteri rang ba ka jela la shem ya karai ba menta katnat State Water Resources kan shem tino ban pet bat pen khoj ya kawa khra bat kawa sherpi. Ban khamsha shushu halor kani ka jing IT kani ka kam hakatnat State Water Resources ka Batisi TV kalayo ro banyak dan kerpang bat menteri sarkar banai pet yakatnat Water Resources uba met ba lengdo ubala ongro ba kumba ka jelang kala pen khamti kani ka kam hakatnat trekam ka ba dai pet tamu menta dan kampat ban kami bat puli benia ikikot kisla syua ban sedang ya ka kam. Apa yang bilang sudah nak join meeting bat ka urban hakaba nakaling yung chief minister ula initiate nakabenta kini ki atli kiba kawa umsirpi bat ka wa umka nakaling ka urban department na decide ba kanhan urban shaka water resource department ke mentangi dang chu shimti and all the related documents dan ka matter related to these two rivers ingin haban examine ban pek kumuban laban come out with some solution yang kabedi buat kenika atli kini kiwa kawan adu minta kampak dan ke action plan. No, we have initiated and I think a final action plan will be out maybe in a couple of months because we want to invite some team from outside the state and maybe from outside the country also. How do we find out a solution or a mechanism, no? But do something hakabedi bat kanika ini arli kiwa. Jadi kita ubah mudah sampai ubah water resource. Daw kalong ba nakalim jong ki kinhap hiban entrusya ka water resource no as one of the member in the committee so all the time. So water resource basically ka subject jong kai ka bedi bagi water bodies. So it was decided together with them in the presence of Chief Minister ba kabhahi ba kanika kabedi bat kini arti ba kabedi ki major river bangin ban ai shaka water resource department we have bangin come out with some latest technology namal ba for all these years nakaliang jong kino ki institution dan ki body ki ba look after ya kanika ya kini arti ki wa kimla ban wanda no solution maybe kalong ba let's say kadang kami ingin menta bangin haban initiate kumungal ong pimine ba nakaling jonga ba nakaling department ni dang shim ya kanika benta no nakabenta jongi bangin examine ya ka kumno bangin na
Tanam bangi kuat iban kuat kat bala. Maka ni kalau ka ka jing sa ka bala slamba lagi popo snam. Financially kan sim ke jeng Arab government of India. Iya, kabini ba kani nga try ba kani it involves a lot of financial involvement. Ti nakaling jungay nga sumba nakaling ka state ngin siyam sitong ban fund ya kadu padu ka scheme ka bala lagi come out mo. Tendai ka funding hi kan hab long bit na ka government of India. Ti nga try ka government of India ru kan kad ai ka support joka hadin bangina persen ya ka case jongi hangti ki